Kari kasih jantia kalong kawai na kiri kaba itanat pat kaba pengat apo kari India. Kepadap da kilom, kiwa, kiksha, kikram, kiklau kibetap, kimrat klau, kisim pat kicing tau ba em lai pojat. Hado paka penyap biet iki pareng ki bawansa pengat hari kasih. Hakaba kala pelong iki pan penia seriem ya kari kasih pat kari Scotland. Pat pan nameka kum ka Scotland of the East. Ka kubor ka bangin pen iya pi menta kan dei halor ka jingmentoy ka bakari kasih jantia ka yo pidang. Pat ka epan ka bangi la siu keliang na ka jingkerku ka bangi yo lengba ka jingdon jang ka dam yam lan ni dam side hadu menta. Kuman chupen tep ya pi haswa banjer keteng ya ka kum ka dam yam menchua la tep ya ka kum ka wa yam kwan ka bami na ki thain so yong pat nong tliu ka toy lingba ya ki them wai lingkot nong besap lau mei nong madan pat ka no arsud adu yam kwan pat ka long ka wa ka basngur pat shingyam pandi pat ru ban lekmen hak ba bon ru kam pat ka mei marian. Ni ke jinge per la bon phana bar ngana du dang thna porba khasne ro ime di dukan sene ta du ngadang arsnem tem chuang inda kam cross ikane ka wa ruong ki khoj ba ki ni sa ja jingi kai ngi le kai rim ta pat ban jingi ro i kum ban mi khnyang mnot ra ke jing long ka long jabo ki ti ki jat ro ba ngam ha ki long tho rew lot ki long jabo ba ta por samla jingi miswate kelum tempat dadan ki jabo mendarit kumnya kani ko yo siapa pa kalau kum tharia state thariam tu te kapor musya ki pau ki mau menta pat rakti pindang cross ni ta siliang jesi rakti menta ni ko musya ni ko wa ta lo siapa pa Pisngo bunod ni am bakalong kumda sebenarnya he nomor ka ada ni ki fair kain dapat haka rukom bang kada ruk leper musya menta ta long smakti long yung tu musya ko ya bang ma singap mar mun suwangi nang ya kane sepok roang sepok dang yat do kadang yat kum ni ko ta kum dang jeli sepok mun suwasi ning yarse kum tu empat kenduk ra kane lan entah pat ndal adap ko por si ning yarse ndap su ta kemudian nam talak buta kti kane ke jeli ba mun suwa bat mentang salah ya verbon mi dei syuk ra bat mentang mun suwa entau snem ni la nang palat kti kan kieu ndak he ong ni banyak yon cross ni sta siliang ro nyak tara kejat kan reling ro benda he ka ong nlak ra banyak. Nakajingi don kam ban yo boarding ya kawa yam kwan ladan no pan pen kala kum kapung khnang ban pen mi boarding electric palas dang pen rekam nadu snem syajar kan daispa 100% palabu porru pakani kadam kan ai kajing chakri hadu sispa snem kata hadu snem arajar 100% ushulong mil house snem arajar kat kandai lingba ka khubor website www.shulongmail.com ula pen mi ya ka khubor jonga jing tuat ki plastic syakadam yam Badeo te usnem pangiyoru ya ka jingtep na ka Meghalaya Energy Corporation Limited MEECL bakadam yam kan la ban chakri tanghadu usnem arjar arpusaw kumbalamut menchua na ka daw jong ka jingle bom sut nyaw jong gi brio ya ka jingkerku ko pangiyo pidang na ka me mariang. Hadian asnem ka jinglej anbudian ka channel ushulong mil ukurwa ka atyar ulalap bakam shim ladon ka jingperkhat ka bathmai na kaliang ka sarkar kantobru
ka jingkala ka jingmut jing perkhat jong ki pat ba nong shok shnong khamtam ki basa asor shlong pat harot jong ka wa umkhra wa sherpi bat kiwi kiwi kum kakalyang ka babha namar ngilayo lum jingtep hadu minne pat menta ki nyot ki bakenthop ki plastik ki pilar pat bitar ki jabo ki dang benteng bentuj syakadam yam khamtam e habajur uslam kumangyo I menta kalong shisha ka ba ipang not banpet yakadam yam namar ka jing terkhong ba ka jingbom dot hakaba ki babon ki jaka ki kala dolenong na ka jing terkhong ba ka jingbom hab jong sulap dangshen UCMD ka MCL brang shusha weng na ka sarkar jilla u Arun Kumar Kembavi ula pente pat ba ka jingpen mi boarding na kadam kala tulat ba hakaba nu jor ba kisnam baladam kadap phi mun shua brang khna nga kan ne kam pad dadap kum ne kam pad dalong lom than kum ne ka tei ro hang tei kam ju at lom kum tei ka kot bi ka tang hang tei badon briu ta pad ha du shathi shirom ta ba phiwan ma phiro ka tei kala tap tei ki nyot ki ba la sa halom kan kala nang rit ta ka duriau ka sa kendiat ka balong pung ki bon ki bada sulong khap bi kum tu tanda la dap ka duriau ru kala nang long jendong kan mun shua ka jeliu ka kan kiwan bệnh là độ na xa mulai stay kiwan trên này ta thì surpi kawan sini thì soi yong kawan sini khra kawan lut sini dum chipsnam perbahe pidang yo I ta kiwan mình cắt bawan ka ong kawan bệnh cái nhột chụp khăm lúc này cái nhột từng cái plastic từng cái bon ba sẽ ra lum tu hatu ka pat ka khti ka jingdon jangka kalong kumno thrai ka khti te ka la herbon phi ko kalong ka khti apalat di geng keti te kanang mi naga we sunem nang kio hi anta ka bakam ayu de ka plastik kan ka plastik te bakam palat kidon ki plastik ki bangam support kingam support ha ni kan support de plastik sudah te pindah ti untuk support de plastik sudah kidon ki bumper atap la ayung tu la atap kendau tu la ngam support kamu kumbalong ni ngila banpej kini ru kidi ki bawan napo kini ribuan nasar rot kiti ki plastik ki badan setai ru kidi ki bawan nasar rot kamu hapor barangat ngila banyu I mo por ngat sok kut si serut por bedap 4 kini ru gila perlang kisuan kum tahi skuli kum ta kili kum tahi kan ba banpej ta ke jing jeba ni Rebeli ai tempat dan ya. Tengah kiwan kumnya kan kiwan kumnya su keli kumnya ke jing jeba yang kumtah hi ban sapun khoj kumnya kumtai ki plastik hindai hidup kata ro tempat dan kita ke jipun khoj jing ai. Ka jingwan tuat ki plastik kinyot bat ki jebo na sor shlong kala dei ka dauba bala pelong bakadam yam kanum la shu ban ai ka jing shakri hadu usnem arajar ndupusan. Bat kani kalong na ka jing pentep jang ki nong shang shnong halor ka jinglong jingman janggadam umyang manu bapin julor ya kamay maryang hato umday mangi hadien ka jingwan ka jongi ban lum khubor hang thia wa umyam lani ka bangitip ka dam side mentang adon hang ni hapo wa surpi ka ba phila bani I hadien jonga kidon kite ki nyut ki jabo ki plastik ki basdien hapo ka kenro bat na ka jingyo panya kren ka jongi bat kinong song snong hang thi hapo dam yam ngitep baboro ka dei ka jabo ka bawan lingba na kini kiwa ya ka ba ka dam yam menta kala don ka jingkala bala sertap ya ka de ki plastik ki jabo hadu ka jingbam wan jong slap ka jingbam hab jong slap kala miru ka jing terkhong bat ka bang yo I kita ki jabo ki jaban baki don hapo harut hakiar hasaudong sokun jongkau damum yam bat ngitebru katkum ke ka bakatanat emisial ke yathu bakadam yam kandang la ban syakri kadetang hadu snam arajar arpusaw ya kaban sam boarding kum balabu thong kum hakapor menchua ka bakadei ban syakri sispa snam kata hadu snam arjan rupusan mentaling bakani ka kubor ni ko ban kersiu thia ya kinong song snong ka jela khamtam e kini ki basong basa asor shilong baki dei ban kala ya ka jingmut ka jing perkhat ka jongki ban thaudur thmai no habi dei bakini ki wa dan dikentup ru ya ka dam yam
kadai ka kamram ka jongi kun thobru ya ka sarkar jela ka bodon la ka jong ka ikhtiar banle na ka menta kamay maryang ai bakinum syong klikti tanga po ka syuki ka bakisyong henry kin pat da ka kam lingba kani ka kubor ngikwaru ban pinsngo shapi ba ka tayo baladep ki pajba kilami syakmat kamtame gitu ki ba pinsngo ba ki dei ki ba iye ka may maryang banganget lingba kani ka kubor pinmi syakmat bat bania soy ta ki petition ki jongpi nang menta ban pinsngo syaka partai bro ka wai bangingi iye ka may maryang bat kita ki badon hapo ka bor sarkar ki di banle nele mardor namta ban penbha ya kami maryang ka banlong ka jingmentoy umtang ya ngai pi henry ya ka lawai jong ki kun ki pateng ki jongi ki banwan namar baklem kami maryang nginum la ban im lani wat ban persat men siemru hapo kani ka sla partai ka bangi im naga mentau usulong mil ukermen nang yuria baduba markus lingdo hangni hawa sirpi